Nagamunta kijang ingu ngan sabaman kerpat ru I tembasan ti aslamare naga barang persbitren maulai sabaman bukti khmat boleh kijang duai. Nginya duai. Oh. Nginya duai. Long balak kerhu ya keteng ka em ka jami ko pa
nama ki kam ke bakrau bal pela ke bamalale limba ke SCC rally melayalam lenti hak ini nyopsan teli kisnam kenran ngi aingo ba ki jeseng kena ba JCS ke badan apa ka shatri jangka rally ki lal nangya syafrang hakaban pentulun ni ka shalentem ka jami kom ki hep ke beren kenran ngi duai mendorinkan kerpang hapo jakan ni kasnam ko trai habaga kom ka rally ngi don ya ka ni ka jing lekmen le sobha bat nam ta ka platinum jubilee kenwa ngi duai menyalam ki barok kelung babek ki berhenti ki program barok ki ban pendap ki long ke badiang hon khmat jami bat ki long ru ka jingkerhu ya ki khon hap ringkat ya pailang jami terang ni syani ame ni aingu email try mal pendan kam ki khon hap leng mak ki sol jinwai ki bas ngob tiang bat ki badan ka khubol ka bakrau terang di doai menang pendan kam yang ini ki jesangna JSS ki ban pendap ya program ki jongki lembang kebesak jangan ka program kenwa ni doai ru ba menang kerhu ya ki jing syakri barok ko kenwa ban menang yalam ya ki jesangna JSS ha ban pentulun ya shalen tam ka jami kenwa ni aingu eme namar kene kanok paisi ka ba mai hangi ni wanra kom ki khon hab ya ki jing ai syakar kam ka jami terang ni doai mendakir khu kerpang yang ini ki jing ai ke bakom ki khon hap ni wan man ai wat la ki long ki beren kham tam ko trai bakom ke SCC rally ni don ni ka program ni don ni ka platinum jubilee ka bangi nang ya hadu menta ha ka bangin sepenkot hau news nam banwan ni doai nama kata men kerhu lima ki jing trekam ki jing penbit jing penbiang kenra kerhu ki mi ki pa ki jongi kerhu yang ki mi ki pa menginang la ban ai khama kerpang sen ka kam ha ka jing pendap yang ka program platinum jubilee terang syania ame ni IT lo ka jing lamlei ke basta ka jame nang don ka kinang kitkam bat barok ke badan ke bentaban pentulun ka shelen tem ka jame syem ka bram ka jingo syami ai ha tu ji sung duai amen. Ini kapor ngani sim benta pat daga jirai ka ba arspa andrep khundai bat na ko jirai khana ka ba khat saw kum ka jimpen khre na ka benta bangin yo ban sha skor ya kapor tin ka jong play ka jingrai ka ba arspa andrep khundai bat na ko jirai khana ka ba khat saw bat hadin ka tangan sebab kerpat ya advisor jongi tembasan di SPD in pen pulu ngi na ka tin ka jong play na ka proverb ka ba saw ka khat banyo ba pra bat kumju ru hadin kania nginyo sngoi ke jingkran ta khendiat ngi soban penpau jo songo nak bentai proposto Andi Sumer iba lapen ko ngo ila dia nak jing penbet jong karali tenaga liang jong ka accessory ngi priang sobhai yapi I pastor kat bat ki bahyang asam perlok biawan lang bangit scam ba ublai udan hilaga jong ka plan bo lapan la IP ba pinpoy ni jaka bat bakan nongka jingker khu nak benta jong hilang baru bat kerpang nak hap ibarat batang komunisiatip I pastor idon nang teh ka balang la emkra ngaru ngatip tenggata mo badi ki benta ki basa ngakerpat I pastor hi si in sapni thu khamai la dia nomor penitu ngayo ka la syarun nomor ba ngadang sia ngasutip bi dina la emkra bat ni pedang subhai pisi sin pat pastor bo ngit skam oblin kerku gini kapor ta kumta nakamta ki jimpen kre ka khobor ngini rwai lang gini ki rwai arspa androp khundai bat shua bal ngini sung khobor I temesan di SPD advisor in pen puli ngiru ya ka ketin ke jong play Mingin
Kabenta kabanginia puli lang hagneka janmian nagaktian ka jong blay kalong ba labu at ko program ka porba kalanong basaw khot ka nyaw bat ka pra ngan puli syua sisien hadin ngin sayang lang barong si penbun ban puli gini kabenta ka jingstan kalong ka kongsan to yo ti ka jingstan badaki ai ke baro ki bamidon to yo ya ke jing syampang to kentiu ya ka ti karu kan kentiu ya mi kan walam ya mi sya keburam haba mi piam ya ka tis ngobani yang lang barok kan trangin ya penbun mo ngan ya ngan nakman ke problem ke lenong basaw ke khot ba nyaw ba pra Kajingstan kalau ngabakongsan tuyo ti kajingstan badaki ai ke ibaro ki bamidon tuyo ya kajing syampang tu kentiu ya ka tikaru kan kentiu ya mi kan walam ya mi syakaburam haba mi piam ya ka haba mi piam ta kublai sibun semua ban siang blend ker teman besan chairman ni bayalam ni ka jing shakri ni ka janmit hari ka nop hai sngi ki nongkit kam jo ka SCC rally ki nongkit kam jo ka jeseng knah ni po balang nong lum ki nong sharai na du ki pastor ki teman besan ki dekat komiti balang ya piki jeseng kena naki zone ki bapero naki balang ki bapero ki badan nakani ka zone 2 but ya piki hap ki barit baro ki longkmi ki longkpa ki para samla bat baro ki bala bandan nakani ka por nakani ka jing shakri nga ai khuble ye phi baro aka kerteng ka bat hyang tam ka jong utrai bo nong penim jongi uji sukres nga panpau ka jing songo e ka program committee jong ka SCC rally ka bala kan mau ban khot yang nga ban ai benta ha ka bangan yo ban sam benta ban dan benta lem bat phi ki hap ki baret ha ka ni ka jing seng ha ka ni ka balang hang ni hanong lum nga dap da ka jing songo bat da shisha nga da songo shisha ka ni ka por ka bangala pandon ringkat bat phi gawan ra ka jing khublei nakabalang kabangang ngadan hapo balang lai mukra ban ngawan ra ru ye ka jingkhublei naka committee balang nangte na po lai mukra ka pha ye ka jingkhublei kirpang ye phi ke SCC rally ba ye ka balang hi hangni ba phinang ye mat ye ka bor blei kham tam ka jingpen khre ka jong phi kum ka SCC rally ni ke platinum jubilee ka jing ya inti ki jong phi bo bolu nang kir khu ye phi ba phinang ye mat ye ka bor ka jong u bad ru ka jing ya inti bat lingba ka jing shakri ke ba phi ai ya ki hap ki baret ki zone ki ba pher nyem arta tin ba kan long ke jing khu kin sei kin sami ki shakri ki ba kordor ki banyakit ya ba ka kam ke jong me ramar ba kini ki hap ki long ki lawei kala shai jong ka balang bat kumta ka ju ka jing khu ki jing khu blai kerpang na ka balang ya ka balang hang ni hanong lom ru bo blai ung krishan boy la ka balang hang ni pada ki banta baro bagi jing thumu ke pidan na kamta ka buram ke jong blai kumta sa shisin nga pan pau ka jing sungo bat ngawan ra ru e ka jing blai na ka yeng ka sam ke jonga na ilok jonga ban na armut ki khon shin rang jonga ni pha ka jing blai kerpang ya phi baro ha ka ni ka por kan mau ka yeng ke jongi ha ki jing dwai ki jong phi kham tam e ha bang ya kit ya ba ka kam ke jong blai ni dan kam ya ka jing dwai bit ki jing kershan ki jong phi ngawan ringkat bat kini ki parlok jonga bat hakani ka por bat kum takin sa ai ka jingwai kerpang ngala yo i ki hap ki barit nadu menai ki arwai ma ti namar bangam nang ban ruai ngatip ba pinsias ruai ba ki jingwai jong pi shisha ki la long ka jingker khu yang ngai ba ngap nadu menda ba shong hang ni ba yang ilang barok kala long ka jingker khu Henry namar bangam nang ban ruai pi ngaladep ngap ye pi ki hap ke barit ba pi ruai ngakwa ye pi minta pin ngap ye we nong ruai ba wan ye lam pastor pa de ma ti pastor di bajrang ta ba jingkren ba lingkot ma pastor di bajrang
jingkren balingkon idan wi pastor ngap ni thu ipi hakawi ni ke jeseng new year ma kawi ka balang ilikren khat arba je demen bad hakata ka jeseng iong ka jingkut jingmut jonga kadang tang arteli iong kawi ngan nembam do snyang syo ka baar ngan kren lingkon tikum tangar ngalakut jingmut bangan kren lingkon ngalakut jingmut benembam do snyang rempat la ka bang ba ka do khle deh jadi we pastor in kren lingkon wat ting ka por kala nang ya dia shwai ka tangin se yo ka jingwa ni ki parlok ki jongi bangangai ka ni ka khubor kan long ya phiki ham bat kham tam ya phiki ki megi ki pa ki pa shong sha ka banta ka ba shapo jo ka ni ka ying mani te shwa bangin ya chakman ni le show blai ka jingwa te khab rip lot barok khat ken khab rip lot barok khawa picho khab rip lot ki ha baret wat pe ya pastor khab rip lot jong ni doi ni wan khmat ka jo me ken ran bi ban dem krup hameo bleu ba krau ba do ba em mu jongi ni dan na ni ka por ken rat be ni ka yeng ka ba khoj ka ba ken tang ka jong ma pada shwa ken rat be ni so ayu me dan ban keren na ka ban ta jongi be ni ki hap ki baret ba ya barok ki ba dan na ni ka por ken rat be ni wan ban dam ma khmat ka jong ma bleu ba em ban kerpat yo men siem ba khoj jong ma un ya lai lot ken rat be keren hangi na ka bor bat ka buram ka jong ma thau thamai ken rat be krishan bor da ka ktien ka jong ma ken rat be yang ini ki balasan bat kham tam kerpang ini ki hap ki baret ki balong ka lawe ka la shai jong ka balang bat ka ri ka jaj ban riu ka jongi bana pedeng jong ki kin rat bi men ker khu bikin mi ki shakri ki barat ba kan rat bi ki shakri ki banyakit ya ba ka kam ka jom ki ban ta baro kan rat bi long bala ker khu ka kerteng ka jong me na ba hau jisu nong penem ngi dwai amen bahadin ke jingwa jini perlok kerpat ini temsan chairman pinshangan har siti chapo ma da Ki khôn ka ri te blai ka teng trong ka jing roi yeng mani ki thli bale haman ki rempai bandu wangi Chela bangi don bate priu te play kikam u kristan ki bai shirkai aku benriu balai imei bad ipa kipat ka donu
Percaya hukum Kumnuken bangin long slur Habangin yar jing shisha Kumnuken ngin long ki kono play Habangi klemle Kum ucap ta Hamadan tma Uyang banyale Nong shun banyada Kum ta
Resume slideshow. Copy. All right. Hi. Hello. Feature Pastor. Handsome name. Handsome. Ta pet tang nang ni sport ha nang ni sini wat pet. Ma. Ta. Nga kemen baban kendo EP Barak. Menu bersam tiak rakti. Dan bersam tiak. Ma'am. Ta. Kum bangala ongan keren tang sipang. Tang sipang si Syahi. Ma. Ta. Story berjerang bahan someday filai ong ha oid lun. Day. Ta. Ta anyway ta. Pet be hands, pet be pastor be handsome ha. What page tu, what page tu. Nama pinyok pet je pastor tang sipang dawai je sang pinyok isu. Alen. Ma. Ta. Ta kani kapor shwa bangin ya pet. Alright, kadang ke Bible verse of the day. Ini puli ketika dekat bab ang kirpat ya barok ki hap ki baret benya yang. Tang ki hap ki baret kenya yang. Yang gloy. Ta ang nadien pastor. Ang baningkong Petras. Baningkong Petras. Baningkong Petras. Lenang baningkong. Dekat bakat san. Baningkong Petras. Selenang baningkong. Kedekat bakat san. Nabala tho. Tulong pi ke bakut. Nabala tho. Tulong pi ke bakut. Namar. Manga. Ngalong. Ubakut. Sashi sin nabala tho. Tulong pigi bakun. Namar manga. Ngalong ubakun. Kamu melala pelirendet. Ta? Dan pensedang pastor nabala. Yes. Syang nak kan? Ta. Alright. Hak ni kapor. Ipastor ikwa ban keren ni pi ke wei ke bentah. Bat ketah ke bentah ke bangakwa ban keren apa deng jong pi ke ni kapor kalong ublei ulang uba khod. Namar ba ublei ulang uba khod. Ukwa yang ngiru bengin long kiba. Ta gospel jong Matius kalong ke besan ke dekat ke pramano betep kita ayu. Rakti, wat pejo nakot ba? Rakti manu becep gospel jong Matius nang besan dekat praga to ayu. Suk kibakut hakadot nut nabakin yo iya pastor. Dem? Yo iya no. Tikina. Shisha. Yes. Suk kibakut hakadot nut nabakin yo iya play. But kumta hakani ke janmit ipastor ikwa ban kren sapang ublei ulong uba khod. To ublei khod jam khodnya. Khod jam ta. Mano betip ya kini. Are. Poise kumtai. Amo dia kalalong mentan no benda kamlong tu. Amo. Manu pula jutip iti ke kentin Nazarite. Manu pula juak sengau iti ke kentin Nazarite rakti. Manu pula jutip. Tak ada kasih ki ong dalong penek lang ni ke screen lang ni.
kebai you yang hot ta daka khasi ki khot nasar ma daka pareng haka bible pareng ki ong nazarite daka bible khasi pade ki khot kumno daka kitin khasi nasar ta ipstory ko bani tu ipi gani kapor ma u nazarite lani u nasar ta udai uta ubala pen kentang ya u nadu kakpo kakmi ka jong u na kabanta ka jong u blai kabamut nadu nakpo jong kakmi nadu ba ikmi jong itai khulung iba ipun hapo kakpo uta ukhulung ma la pen kentang ya u la jet ya u banlong u nasar jong u blai na kabenta jong no na kabenta ka jong ublay to next ada screen ada next ta pitep unasarai uhap ban sumar yaladi banlong kum ban sumar yaladi banlong ubakhut kum no pitep am sngam pit ibasar tai long bandi wine kamot long bandi kiat long bandi wine ma bat nadu kepor bepun ya uru ka kemi jong une unasar ubadan apa ka kepo jong ka kemi ke jong u ka kemi ke jong uru long bandi wine ka kemi jong uru long ban bam what you so grapes kembala tok pastorang te bawat ya ki raisins ma raisins kamot itu ki dry grapes ini alright layak ke mem lakan mau nasar de balapan kentang na kabenta jong u blai na duk ke kepok ke kemedi ne baan wahaban sumar khut jeladi umlang ban di wine ke kemi ke jong ur kamlang ban di wine kamlang ban bam so grip so next pede la ban khap ya usnyu jong u unasar jula lanu ban khap ya usnyu tang syukhap yu snyu la do ya ka bor blai nang ta syusyu la ban lej hajan jong ka met yap wat la da ka ka met yap kala bandai jong ukpa jong u kala bandai jong ka kemi jong u kala bandai jong u parlok jong ki ba shipara bat u jong u best buddy u best friend jong u da yam na jingai I miss you may I miss you papa na jingai me tang lej hajan lakut Nambar belai, bau belai ulah bo yaki kendon yung nasar, bau long banlek hajan jong kamet kaba layap. Dah next pada dan kan nungut ki nasar ka Bible, kan nungut ki jan, mana baca? Pastor laong menes sakmat tapi itu kan nungut, cep tapi kan no? Iya pekti jangan deh dan laingut apa dan laingut kinasar tapi itu ingat ke kerteng jong nasar baningkong menubah cep ke kerteng utu te pemlong kap snyo wei jo long hair ma wei ibasam yes ibasam denem But ibasam pindah pulih ke kitab nong bishar kalau nong ka bakat lai ke dekat ke basan ke ongkum no bat ka serti kanam dai ha ka klik jong u naba uta u kulung unlong unasar ha u blai kamut ha ka por ba pun yo u samsan ha po ka kepok jo ka kemi ladap ong lupa ya ki kimi ki kpa ki ju bamlong man pendai ya ka ka serti ka bamot ka khanshi la ni ka to ka blade ba chef dai ne ha ka klik ka jong samson nang ta shusho nasar baar mono bala ban tep nasar baan ai pastor klu da us sedang sa to Samuel yes Samuel udah nasar baar, baru tahu nasar baar beningkong Samuel, kelenang ke beningkong, ke dekat ke bekat wei ke ongkum no, bat ki serti ke nam jai ya ka klik jong, kau nam, kapin i ba udai una sar, balajit jong blay, bat aga por baga kemi ke jong ke hana kalai dua ye tempel ke maka kut jumut dengan IT, ini kon ujong syame, dai nam, dah.
nang tau balai udewe Yohanes nang Pembaptis. But Yohanes nang Pembaptis ru ha ka beningkong Lukas ka dekat ka bakat san ongkum no. But onom di yakawan lani kakiat bat an pendap ya uda umensim bakut nadu ka kpo ka kmejong Di pelayu im kita borok laingut tu orang pastor umlong ban pendai ya kasir di baar dei umlong bandi wan lani kakiat. Ba kita borok laingut nasar dan ledam hang cai dei nem. Ta manta pade na pedeng gini ki nasar borok laingut. Mano baklam im ke jing im ke bakut mano basam dei nem. Ibasam son ilale jam ilale persya ya kamon ke jong blai ta ulale pop persya ya kamon ke jong blai jayu kadang ka love story apa deng ibasam bat ikong del Ngamu deruyat ubasa mau ikong del ish. Hi Del, I'm Sam. I have long hair, curly hair. Bakudor, you like my muscle? You like my six pack? Pastor telah sengat mentah. Ang so basam. Del, I like your new mat. Deng, sa. Ulale pop dei nem. Tapsa. Jayu ibit ya ka kong jal. Tre ka kong jal. Ya tu se basam ba e jong hang no ri to ka bor jong pite. Kili ka ek. Natural ka nem. Ngaklan na do ba kaben. Don ka secret, don ka e ka e. Ya tu se ba e jong ha. To se sam ba e jong ha. Ya tu hok se. Kanili ka kong kan ka del ka kili bet ke bam don kra si kra ba it pim ye to brew you know don't you trust me pim shanya yang asia kan kong del le men le ban yam pim ye chu yang pim shanya yang la kutan mereka bakado jayu peluk pelan tang ye pi my love del ngai tu Tang ye pi udah nau senyok jong akabor. Ba itu beriu ha. Jayu mar sendap itu ya kedal ke ba ye jong set kelas ge idal u khot iki parlok ki jong kaki tigi nong Filistia. Bro, alino. Sakhap senyok do bor Samson dai nam. Taban pening kot ye ke tu khana barok pilatip jayu Samson dai nam. Hadin bola lepop ublei ulale you Samson. Lale you. Ulama you Samson. Unam Samson ude way. Unazarite. Ude ban le you, ude ban riko yala di de nem. Ula lepop. Henry din bola kla ka pamot ublei ulama ya usam san. Dah. Rom kalau kabalai ke dekat bar pulai ke ongkum no na babaro kala lepop bakila do le no e ka buram ke jong ublai dai nem pastor lepop ti pastor se iwe basong te ru lepop ni teman besar rong ni bapop baro bapop lud dan no we ni shong hang ni Mr. Mrs. baro ki bapop lud ma dai nem di long komu Samson bapop alright ni Mr. nang pop pastor nang pop hang ni ma Henry ublei umam ikipop ki jongi dai nam ta ngirung ile pop persya ya ublei nang ta namal ba ngilale pop ma bat ka pop kaladon hangi ngem long shu ki bakhoj ublei jongi ulong bakhoj namar ha ublei umdan ka pop ublei jongi umla ban le pop Ya so nem, bat kumta namar bau blay jangi ude bahok, ude bam dan pop, ukwa yang ngiru bangin long ki bakhuj kumma de nem, bat kumta ule iu blay. Si pek ke tema,
pa yu khun ju u Jesus Christ dei nam ban yap akading na ka ban ta ki pop ki jongi pitep soitan sa pan shoi phi ban le amnos sak no gom noi phi tep soitan sum hapo usaf pin sakoi dam ngau besu sof excel un iso te life boy goal sumha nang ta shower she sent text kom denam shoot the bread denam tadi syaitan un thok ki piken mau syaitan du kpan jong ka jing thok mlei de tu do na duli mlei de shu dom kindiat mlei de shu shit inu kindian ma mlei teng hap le hi ma mlei de mi tu hok teng tadi syaitan kat bangi dang le ki pop ki baret ni lanang long ki batinget dainam te kum ta ki hap ki baret kan mau ha dei tang mano bala man pen khoj yang ni dei tang leng ba u jisu u bala man pen khoj bat map ki pop ki jong ni baro nang ta shu ban long ki ba khoj ni dan kam ya u blei kum ba u samson u la dan kam ya u blei dei nam ban ya rap yu kan mau u breu umla man pen khoj hi yala de pila ban lej sum pila ban sum do soft excel sa selen kompostor moa pila ban sum do life boy pila ban sum shampoo ba best ba pila ban shit youtube bro do kho player ka sni henry ya ki pop jangi ngimla ban pen khoj de kita gidan kam ya ka gidan kam ya ublei ling ba u Jesus Christ ban sat khoj ya ki pop ki jangi ta ka snam ka jong banamar kata ki hap ki baret ngidan kam ya ublei ngidan kam ya ublei bangen long ki bakhoi na ki pop ki jongi dainem da mano bale pop rakti pastor shile pop mano bishile pop rakti barokon da mano bakwa man long ki bakhoi yeng barokhoi kwa ban long ki bakhoi akan ni ka janmen pin IT jing em thamai jong pi show jisu minta kasngi okay shabai pastor in dwaying in ya bot lang ka jing dway ban dway pastor kanungot kinasar ki dan number 1 di mano number 2 di mano number 3 di mano unasar udai balajit mano da uai umlong man leyu nang taban le hajan ge nang taban le yu snyo okay ta good ta kani ka por baro dangi kwa ban long ki ba khoj dei nem ta kum ta kani ka por bro khoj ni le ki ti kum ni ki hap ki bala good jingman kani ka siban IT thamai ka jing em ka jongi show jisu bra ka snam ka jong u un sat khoj phari ka jing em ngin long ki khna ki ba khoj ki ba hok mangi ki bala san ru ngin long ki ba hok ki ba khoj ngin long ki nasar na ka mata ka jong blai dei nem tangine joy khabrem bra khoj bot ni ka jing dwai na din jong pastor jisu ni wana khmat ka jong me ni tip bangi dei ki nang pam ya rap yang i baro mengin mat ya ka jing thau thamai sat da ka snam ka jong me yang i angin long ki ba khoj ya rap yang i thau thamai yang i ya da yang i naki borjing dum naki mensim baman nau syaitan ki ban persyang ban pentingit ya ke jing em jongi daka pop long try mame ya ke jing em jongi tap daka snam ke jong me yangi na bahau jisu ni dwai amen tau bleng kui pi baro ki hap ki baret i pastor ila bo ya ka promise yang am krenteng sipang
ila kren si sya tang sipang to bleng kur kui pi baro long pi ki bu khoi ta ka boru blei ma ta shang to blei na kam ta ka buram ka jong o amen Saisin pengai ku beli pastor ng bentani ke kubur. Kembali laong bajrong na balengkot. Lengkot tang babaro ang ilayo ke kubur dai. Ya ku beli pastor saisin pat ng bentani ka kubur ba beli nang penan kami pi. Haki por kisi menungan baro. Bat bangin ya pe ke program kembakalong ngan kerpan yaki ski arteli pada ki roll call kata kalau nak kejeng sengkena balang persbitran maupan bat kejeng sengkena balang persbitran nang lu mungkin sababan ai roll call kejeng ke
Agan ni kapor pan ngin yo soi kijing kun mana kaliang jong ka SSC rally na kaliang ka jing kena na balang nunglum bat kumju na kabalang. Akan ni kapor pan yo pensoi pi ya ka program kebnang sa jong ka SCC rally. Bat ngan penmena syo ya ka jing aingu bengilayo manlum akan ni ka singi ka long unri po arajar unri uspa lai pu pratingka. Ublein kurku pi baro ya ka bapila no sya ka kam ka jong ublei lingba ka jing arab ya ka bengila ya kumba SCC rally ka dangdon kambon ya ka kam ka badang yai beteng nang ni bat nakam tala sim snam ru kumjo ka zone 3 ka jingya seng pat ba jong ka zone 3 kan long ha ka balang presbyterian nong thamai ha ka arpo tarik oktober arajar arpo saw bat hadin jong ani ka zone kum ka SCC rally nglaya don bun pat ki wei pat ki kam ha ka badai ban rakhi ya ke jubilee bat ki programs ki baper bat kum ta ka jingya kondu lang ka basisin saw snam bat ka jingya seng penkut jong ka platinum jubilee kan long ha snam arjar arpusan bat na kamenta kini ki details program kin sapha sya ki jingya seng kena GCES ki baper kini ki long ki jing pen banana kaliang jong ka SCC rally ubleun kurku Mr. President kanengon long ka jing pen bana na kaliang ka jasing kena balang presbyterian nong lom la kerpa di kinong ket kam ka jong ka SCC rally ki dekat komiti balang kinong syarai jong ki wei par ki balang ki jasing kena baki GCS ki ba la ai ya ka roll call menta jan mien ki soma ban am hagi jaka shang ba fi shang hadin bala wai ka jasing ta ki lon jing pan. To temen san presiden negara diang jong kabalang ki dan katukani ki jing penpena ki nong syarai ki bamla abanya don rengkat bat ngi ki nega janmiet ki long irreverent el janai dan ka lengka tre jong ka jing seng samla jong kabalang ha ka snong lum kentung I temen mesan ti sau kmi don ha ka balang jayau nang ta I temen mesan ki kharum nuai be temen mesan urap sang ki don ha ka memorial service ha ka balang maukhar ki jing aingu gule aban lum lingba kini ka tio ke beladap ki long kumnie ka central fund refusan hajar prafu artengka ka building fund laifusan hajar nyuspa nyufusan tengka ka mission fund khatsau hajar arfusan tengka ka sunday school fund khatlai hajar sanspa kendai tengka ka jing aingu jing seng yeng ka dong mingi bat sep ngi shipho hajar arspa san pho tengka Kajing ai sungubha ni ki para bangai ki bam sebla pen pau kerteng kawai ka long khatar hajar tengka kawai ni ki shifau si hajar news pa tengka bat kajing ai sungubha ka ba si hajar san ka ba khat san hajar tengka kumta ba khen lang ite baro kajing ai ngob le ban lum ki long silang ndru punyo hajar sauspa life way tengka ngi ai kuble sibun ki para bangai ki bal ai kajing ai sungubha si ka kam ka jong ble to ble un ker khu ya ki ka yeng ka sem ka jongki bat khamtam ka jing yem jing long bakan jaman sem ka jongki rukum jo blen ker khulang yengi bangi don ya ka benta ban ai ka kam ka jong blen na du ala shai ka janmiet ka jing seng ka basdang na du ala shai ka janmiet ka de ka youth week ngin yo ya ka jing rakhi ka youth week na do ka arfun reu trek hadu ka sni sande shi trek benai September kata ke ke youth sunday telesai ke janmiet ka don ke jing yeseng ka pon ribuji janmiet ka de ke jing seng grand play ke team ka pon ribuji don riu siteng janmiet ke jing roi pernem sim po ke jing alam jong imes badaman bahap karluki I organize Mr. Ebenezer C. Melimngam I chairman Mr. M. Rapsang chairman ke jing seng samla inong ilam jing roi imes badaman bahap karluki iban pulis dang baduai Mr. Mi Salan Karjana inong kren play ka team itmen mesan urap sang ka team ka ong ka jing long senran ka bala pensyong nong rim na ka gospel kat kum Matias lenong ka bakhan rie ku dekat bar fusa ngiyo ka team song na ka kwaya jong ka jing seng samla ka balang presbyterian nong lum ka singi ka baar arfu nyau trik benai August nri biji janmiet
ngi ka program ka ong kumni ngi ngau thu kumno shapang ka kitab ki kam ki apostol nreu bje do nreu shiteng jan miet ka jing roi pen remen sim po jing lam jing Mr. Apki Lingdo i organist i Miss Damafila ai nyota i chairman i Mr. M Rapsang chairman ka jing seng samla inong ilam jing roi Mr. Apki Lingdo iban pulis dang baduai i Miss Wanda Ribha Senrem ka benta ka di ka kitab ki kam ki apostol ki compare i de Miss Wan Fala Shisha Lingdo nong lai kinong bishar ke de i Reverend El Janai temen mesan IG Tham temen mesan P Lingdo bai temen mesan i Adbon kasngi balang ka arfu pratrek benai August arfu sau shiteng janmiet kadon ke indoor games kata ke de ka karambot bat ka arm wrestling Sngi palai arfu kandai terik benai August arfu sau nri bije janmiet nyo ka literary competition ka program ko ong ka jingrai penremen sim po ka jingalam jong i Miss Iba Shisha Nongrum na do nri bije do nri shiteng essay competition ka phang ka dei kum ki senran ujisu kumno ngin long adekar ha ka jing pendon kam ya ka pisa nangta ka storytelling competition ka phang ka dei Kibriyo ki babam sab na ka Bible bat ka nong jongki. Nuksa u Judas Iskariot u Ananias bat ka Sapphira u Gehasi u Syakri u Elisha bat kumta terter. I chairman na gini jing seng i Mr. M Rapsang chairman ke jing seng samla i nong ilam jing ruai i Miss Iba Shisha Nongrum. Pulis dang baduai i Mr. Ban Seinam Dingdo i kompia i Miss Demafi Shisha Dahar bat i Miss Sandir Shisha Rapsang. Kinong bishar kedai i Reverend El Jana, i Reverend G Marwen, baik teman besan o Rapsang. Sengi tho dieng ke live trik benai August pon ribuji jan miet, kadon ke skit competition ke por kedai khatsan minute ke wei, chairman Mr. M Rapsang, chairman Jeseng Samla, pulis dang baduai i Miss Bada Aihun Riang, ki groups naga jingeseng Samla, ke jingeseng Kentei ke balang Presbyterian Nonglum, i compare i Miss Sharfin Rapsang, kinong bishar kedai i Mrs. Manbaha Maulong bat i Dr. Mrs. Bariko Siwar bat i Mr. Baimut Mayong. Sengi sajan ke live way terek ke don ke social hour i leader ada ke porsi beji nak pai sengi i leader i Mr. Davidson Nongrum bat i Miss Larry Kenti renta tiang ke praise and worship and prize distribution ribuji janmiet i chairman Mr. M Rapsang chairman Jeseng Samla pulis dang baduai i Miss Cassandra Karlingdo kedon ke praise distribution but i leader i ke praise and worship i dei Mr. Shaki Ban Kemen Wankar kata ke dei hak sing sajan hak sing san dia ke dei ke youth san dia shitrik benai September ke jingeseng pajba hak por shipo buje men step kendai shiteng ado shipo buje men step ke jingrai penremen sim apo ke jingalam jong ke jingeseng kena ke balang Presbyterian Nonglum nang ta i chairman i Mr. M Rapsang iban pulis dang baduai i nak Old Testament i Mr. Jeremy G Nyota ke New Testament i Miss Fibanika Jana i nong duai Mr. Wan Kopar Nongrum ke special number nak jing seng kena jong balang nang ta i nong kren i Reverend EB Yau Im ke jing seng pajba ke porsi beji nak pai sngi ngiyo i chairman i Mr. M Rapsang chairman Jeseng Samla Pulis dang baduai Mr. Brandon C. Meliam ngap pulia bat pensngau ya ke report reikam ke jingeseng Samla ke belang Presbyterian Nonglum dai sekretari jong ke jingeseng Samla ka special number na ke choir jong ke jingeseng Samla ke belang Presbyterian Nonglum inong keren i Reverend C. Lingdo ka jingeseng ke bakhadu jong ke youth sandi nriu beji janmiet i chairman Mr. M Rapsang ban pulis dang baduai Miss Dauhen Lang Kurba i festival conductor i dei Reverend Mitchell Reeves Thongni ki item ke dei ka female a cappella ka male solo ka female solo ka mixed duet ka instrumental group song special number mixed trio bat ka special number kita ki dei program jong ka jingeseng youth week bat youth Sunday nakaliang jong ka jingeseng Kentei kadon ka ni ka jing penbena kabaidai bat ka entry form na kabenta ka jingeseng Kentei ke GPC not sepngi run arpo arpusa hagani ka run ki entry form la ban yo na ka office traikam
jong ka jing seng kan thei KGP sunat sep ngi shillong ka tarik ka bakhat do kan long ka atrik ubnai September arpot pusau nai t-shirt bat ki chest number ya baro ki nong shembanta ka jika ban sedang kalong na Maukhar community hall Maukhar shillong kani ka ron kan long ka nyau tarik ubnai September arpot pusau ka tan do ka pon riu shiteng men step nai ta ki fees ki long komni ki senior ki dei shispa san pau tengka ki junior shispa tengka ki oldest and youngest ki temen tam bat ki bakna tam san pau tengka ki price kin long komni ki dei ka cash price first second and third senior nri wajar tengka 100,000 tengka bat 6,000 tengka first second third junior nri wajar tengka 100,000 tengka bat 6,000 tengka nang ta oldest nri post name sheneng men women 6,000 tengka bat ka medal nang ta youngest kat south name shapo boys and girls 6,000 tengka bat ka medal kata kadai nagaliang jongka jingeseng kenthei nagaliang jongka balang idon ban pentip kumni ka balang ka jongi hang ni nong lum ki dei ban simbenta ya ukunjri jing dwai kabala penbet da ka KGP snot sep ngi te kapali ka jongi ka dei tang sudep hi ka youth sande kata ka program kan sedang nado ka shibaji shiteng miet ngalaban ong haka arterik jong benai September arpo fusau kan kut hadok ka shitrik ka shiteng miet hi jong ka laitrik benai September arpo fusau kata ka dei arpo usau kenta ti yaki detail program bat ikinong isim benta baro naman la ka kenta ni la sedang ban sam yaki syaki para bangai ki bedai ban isim benta tingin kerpat ia ki nong isim benta baro bat ki weiru beken ya snok tilang bat ukenjri jing duai ba arfsau kenta na do ka artrik ado ka laitrik jong ubnai September arfo arfusa ti kita kilong ki jing penbena Tengni opor ngila pois ka benta ka bakut jong ni ka jing syakri ka jongi kum ka SSC Rally Zone 2 jong ni ka snam te syabangin mi na kani ka ying syaban penkut pan ngim so nang ban penkut kum to klim na ai khublai kat tukat ni baningkong eng ai khublai yu blai ubala penla engi bangin yu ban penlong kani ka jing seng rengkat bat kani ka mariang ka babha lesila da kalom komenin yu imo ka slap dai ngatrai kan kanong ka ba khamjenjar bat ka ba penwit ring aingu yu blai na kamentang ni ka singi ngiyo asi ka barang ka babha bat ngit scam ba kadi jing duai jing babun na ka benta kani ka singi bangin yo ban rakhi lai loi ka kerteng ka jongku ni sodai ruban ai khuble ya ka jing seng khna balang presbyterian nong lum rengkat hibat ka balang hi bro kawai ya ka ba nadu ba platip ya kani ka pali ban pedang kani ka jing seng na ya penbai ki tarik bat hadu ka jing pen khrek ka jong phi kamshim la dan kanu ka jing penthun bat ngit scam ba ki don shibun ki jing penbit penbiang ki jong phi ka bayadai bat kani ka jing seng bat kembang yo ahi mentaka si ki ibaro kilong babit ka babiang nadu ki jing penbiang ki jong phi ya ki ka sound system ya ka jaga song ki jaga yang kali nanta ka benta bat ba fil ka telekasu haki media bat ki babun ki jing pen krek ki jong phi pat ngit scam makalong ka jing trilang hirengkat bat kabalang ni bro kawai kumtang na kaliang jong karali ngimdon ni ban IP henrai tangga jing khoblai bat ka jing kit bak kedruyang ye phi ka jing sengkhana ni nong lum rengkat bat kabalang ki para bangai hebaro kawai bat pinang nang roy bat menang la banang syakri khambaru ka kam ka jong ki por ki si menang wan bat habang yo ki jing sengrali kumni hawai la da kadai tang ki zone rung iso mangidon ki jing sinat jong ki khana ma ngi so tenat bat ngi sorham ba ya sim bentalang bat ngi scam ngin se kendu ro ki wipat ki por bat ngai khublai ru yeki pastor temen besan bat ki dekat komiti balang ki biadon lang hakni ka por kalong ka jing singan ka jing ai men siam yangi hi hoi meneng ayu i bakidon ru katukan ni kinong kit kam ki barim jong ka SSC Rally kidon ki basyong ki jaka pa ba ru meneng ayu i te ka jing don rengkat ka jong phi kum kinong kit kam ki barim jong ka rally kumjuru ikinong kit kam gi bamenta hiru jong garali ngi penpau jong sungo ipi ka por ka jong pelat ka jong phi bakanong ka jong singan ka jong aimen sim ngi hi wi pe wi
ngai khublai ru ikinong shimenta baro kham de jer kerteng shu nadu kinong yalam jingroi I organis ibatem inong pulis dang berduai iba penkentang ke aingu item masan ru pen puli ka tin ke jong blai but kerpang i pastor ru pastor Andi Sumer nak bentang ni khobor ka pen kan mau ingi ka belong simple ba bangi di benlong ki bakhoj but ladangim khoj kadon kamengi bangin pan mam no blai bon pen khoj ingi kata ka khobor ka bangi yo ni pastor ka ni ka janmin but kumjuru nak benta isan zawaka jungai itu berwai mana iba ikut pastor berwai ide suzawan ka napo lain kraim pastor nah ana sajentia yong dengan letip ba yong na sajentia na jawai but kubli sibun na mentajong piru pilawan na do nang tei ban kersan na mi pastor nang bagi surjung roi ke jong pi ka ban long ka jengkerku na mentajong ilang baro ki basngam haga juga por nang sudi ru ban ai kublai na menta kimi kikpa kinong yalam jong ke jing sengkhana ki be senran nang yaki hap ki barit but ngis kham la da kamdei ke jing yasimental ke jong piru kanong ka ba e ngin penlong ke negara li sai sin pan ngis kham ba pinang e beteng ya ka ban ai ka khti kamon ka khti ka diang na ka benta ban ya don bentalang bat ki hap ki barit haki por ki singi ki nong wan baro balesi ki la mengendon ka tukan ni ki ba ngalak ban klet ru dengan ngas ong tangga we ba na galiang accessory ngai ku beli kelum ni pi baro ka biadon benta hak ban penlong ya kan ni gejing sangrali kan long ka ba job ka ba kemen bat ka bangin mi runang ni rengkat bat gejing ku blai haka kumala ong iskatri hak ni ka snam kaman wan sing inum don gejing sang zone nomor gendon bai ka we gejing sang ba sin snam ka mangi kendu lang bangin sa ajing tip shapi ka ban long gejing sang ka ban penkut ya ka jubili pada hadin kataru kan sadon biang gajing reshuffle ki zone ko mangi jule sin sausnam lesi mentang ya don zone kom ni ga zone 1 mi kendu i mau pat ki umlengka ki lum lesi lum ksai khamwan mau prem ki rasam thia i mau khar lesi hawi pat kapor kini ki zone ngin sa shuffle ngin yo adaki pat ki perlok bangin la bani itu te ngin se kendu akata kaporu but ngit scam ba pinshim hi ba accessory ga dai ka jongpi ga jongahi but phila ban ai jumut man la kapor but phila ban kontak ikin kit kam bangila menyekran isibun ki kam ka bedi ban pentulun ki kam jong karali bangin sai kendu pada ki program jong ka social committee hong usnam but kiwi ru ki program jong ka platinum jubilee ki babon lang bagi sub committee ba pher kumba kiladap ban plan ban ngit campaign sayo ki jong tip ki jong sang khana ki cs ki jong pi batu belen kar khu pi le sok baro bat ki khamtam gim khana long ki batip singi iskuntu pi ki ba kongo ki kimi ki pai ki no hikai long ki ba minot haki ki jingpuli ki jong phiru ba ngila ban penon burom ya ublai ha ganu ka jaka ka bangidon but ublin kerkhui phi baro but let's see ki non ru ki ba page nang ba live channel ki youtube ne bat kiwi ki channel but let's see don ru ki pat ki para bangai ki jongi ne ki pat ki balang ki kenhun balang bat kiwi ki baju kersan ya ki khun hap ki baret ki baju stand ban page ki program ya pilang baro ngai ku blai pi kerteng ba thiang tam Jesus Christ bat ublai kerku yang hilang baro bat ngin ya penwai no akan kapor da ka bangi roi ke jingroi ka bahandrus pa khatwei ke jingroi ka bahandrus pa khatwei na ko jingroi ka ba da khasi hmbok bat na ko jingroi khana ret ke jingroi ka balai puar ke jingroi ka bahandrus pa khatwei bat kalai puar no ko jingroi khana ret bat hadin balakot ke ni ke jingroi ngan sobhaban kerpat i pastor bat di bakmi agani ke balang hang ni pastor jimarwen inbu kijing duai lengkon bat kumju ruban pelat yangi da kijing kerku bat penwai Jing
Tonya doi. Ublei bau kupau jungi bahabneng ipan pau i kajing ngongu yame. Namar kajing alam kajing dorikat kajome atrai kan rat bat ka asisi radi. Ya kabaling ba ki jaseng kena bat ki GCS atrai kan rat baper. Ya kabangyo ban syakri ban penon buram ya kerteng kajome lingba ki surjing rai ki jongki. Hoi atrai kan ya ingu ru atrai kan rat. Ya ka kubor, ya ka bame mila krenling bau syakri ujong me. Trai kan ratu kerku mame, ya ki jenseng kena ke GCS bat kumju kerpang ya syakri ujong me. Bahaganu atrai kan rat ka bentai ya ka bame penyeng ya ki atrai kan rat. Kanlong tang na ka benta ka buram ke jong me. Trai kan rat nang yalam, ya ka SCC rally atrai kan rat. Baka aga jing pen kre jongka ya ka jubilee atrai kan rat. Kawai pagawai ka bentai ka bakin yo ban pen kre pen kroma trai kan ran kan long da ka jing yalam ka jomi kanang ba kani ka jubilee ka bakin yo ban rakhe trai kan ran kan long ka ba job trai ha ka bangin simi no na gani ka ying ka bakin tang ka jomi tuai ba ka jing it ba ka jong blai pa ka jing ai ka jong Jesus Christ ba ka jing slok ka ba thiang ka ba pen chai bor ka jong men sim ba khoi tuai ba kani ka jing ka khu ki belong line away blai kin yo ban shong sa ringkat ban ngi bagi reungai ke badan ni ke ri ke be ke jongi ba keleng satla ke pertai minta bat ki arta bam jukuru amen.
hagi do anut ke jung iwe pui ngin mi na ke ying ke jung mi rengkat ke jing pendam ke jung si mo khoi mi sngongu ye ke ni ka balang da ke jing kemen ke pen kre ni ke jing bam jing di nam ta jing iwe pi we ker khu ke trai ngin shimenta ker khu le ke jong ke balang nang penia seprang ye ke kam ke jong ke balang lengba ki por baro ke wan teste lor kat ke por ke brang sang in mi no nang ni in poi suk jong ki ying sam da ke jing lam play ke jong mi pediang nge play ke jing duai ke jong mi ka kerdeng jong ji sungi pan amen